laban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangang pasiao ki jikus lai panu Kajing pulia ni kitab trong Prophet Mika kalenong kaban riu kadkhot kaban kong hadu basau hen riu hadu pra to sha skore kajing ai dau trai persya ke Israel to yang ku trai matopin inia makin yang saki kilomba to kilomret kin sngap ayu meong mapi kilomba mapi kinong rembom jukut jok perthai to sha skor ya kajing ai dau utrai udon dau persya ki pa jungu badun ya saitnya bat ka Israel utrai ong ku pa ben riu junga ayusha ngalale ya pi da kumno sha ngalaban kia ya pi hayathu se yanga ngalawan ya lam ya pi na Egypt ngalapelai ya pi na kajing long brau ngalapha yo Moses yo Aaron madyaki Miriam Miriam menyelap yapi ngan lei ra ayu hau blei hau trai blei kebeneng abang awan ban mani yau hato ngan wan ra lagi khon masi kibakan saitam ban thang kum kijing terwa hau un sungubha mau trai lada ngan wan ra hau pun hajar kilang senrang nida kiwa peniang olim ki batut klem kun hatu ngan terwa hau yau kun prang sengi jonga na kabenta ki pap jonga yau so kamet jonga na kabenta ka pap kamet sim jonga ku kun benriu trai ulai thu api ka ei ka baba ka baupan api ka dei kane tole ya ka badei to e klem dapun bat to ko ngo da ka jing sungret ya blei jong pi kakatien jong trai kajing puli naga gospel kat kum Matius kalenong ka bakhadar kad khot lai pu pra du sau pu ar Katu kane ngot ki start an bat ki Parisi kila kem ktien ko no hi kai kila ong ni kwa yo i kadak nami Jisu la phai ktien ki briu manta ki basniu bat klem blai shisha pipan kadak nanga enam ai dak lai tang kadak jong nong i thu lupa Jona kumbau Jona la sa lai sngi lai miet hak kpo ukha he kum taru khun ubriu unsa sa lai sngi lai miet hapo ka khandeu ha ka jing bishar kinong nevi kinyang ban mudoi yepi namar kila kala ka bamon ha ka jing yalap ujona henry hangne pidon wei ba kham khrau ban yu jona ha ka jing bishar kas em nasati kanyang ban mudoi yepi namar ba kalawan na jangai ban sngap ya kajing start Solomon Henry hangni don weipan bapalat yaw Solomon ka gospel jong trai